Ka jingai khublei ïa phi baroh na kane ka rynsan jingshakri. Ngi duwai ba phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai. Nga don ban ïabynta hapdeng jong phi shaphang ka bor jong ki lad pathai khubor. Ngi im ha ka pyrthei jong ka jingroi stet jong ki lad pathai khubor. Khamtam ha kane ka juk jingmynta, ki lad pathai khubor ba kham jan, ki social media, ki la kynrei haduh katta katta. Hapdeng jong kane ka jingkynrei jong ki lad pathai khubor, nga don ban ïabynta ïa kane ka khubor na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 23 bad ka dkhot kaba nyngkong, halor ka jingpynsaphriang ïa ki khubor lamler lane ki khubor bym shisha. Wat ju pynsaphriang ïa ki khubor lamler bad wat ïarap ïa u nongleh bymman da kaba sakhi lamler. Kane ka dei ka jingmaham na kane ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong. Wat pynmih ïa ka jingbna ba lamler. Wat ïasoh lem bad ki bymman ban long u nongsakhi bymhok. Ha ki translation English Bible, "Thou shalt not admit false rumor. Put not thy hand with the wicked to be a false witness. Thou shalt not raise a false report. Put not thy hand with the wicked to be an unrighteous witness. Don't spread false rumors. Don't plot with evil people to act as a lying witness. You must not pass along false rumors. You must not cooperate with evil people by lying on the witness stand." Kine ki dei katto katne ki translation halor jong kane ka phang jong ka jingpynsaphriang ïa ki khubor bym shisha, ki khubor thok, ki khubor kiba la shu shna pynwandur ha ka pyrthei jong kane ka juk jingstad jong ki kor ki bor kaba mynta. Bad U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki riew shisha, ba ngin pynsaphriang, ngin ïasam, ngin ïabynta tang ïa ka khubor kaba shisha, kaba ngi la tip thikna na ka nangno ka tyllong ka wan, ka dei ne em kaba shisha. Hadien ba ngi la tip na kano ka tyllong ka wan, ka dei ne em kaba shisha, bad sa kawei ngi hap ban pyrkhat, lada ngan pynsaphriang ka khubor, kan wanrah jingtei ne em, kan wanrah jingmyntoi ne em, kan wanrah jingkyrkhu ne em, ne kan pynkulmar jingmut, ne kan ïalam bakla. Ïit ïa ki tyllong khubor nangno ki wan. Hadien ba ngi la ïit nangno ki tyllong khubor ki wan, ka dei ne em kaba shisha, ka dei ne em kaba don jingmyntoi ba ngan ïabynta ha ki rynsan pathai khubor. Kane dei ka jingkhot ka jong U Blei ba ngin long ki riew shisha hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jinglamler bad ka jingbym shisha. Nga duwai ba baroh phi long kiba la kyrkhu da ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ba ngin long ki nongpynsaphriang ïa ki khubor kiba shisha, ki khubor kiban wanrah jingkyrkhu, ki khubor kiban wanrah ka jingtei, ym kiban pynsniew dur ïano ïano ruh. Nga kyrkhu ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist, U Khun jong U Blei. Amen.